lok bait nga berkat ya laga jing im shadow nang ningan let andalawai jing im jong ishisha kalong kum slading hatung ilaban her shate shalai kat baspi kirang ya jing snila dang roy jing im ubrang ne shadow kan poi ladak loy ngim perkat ya laga jing im klempet ngin sha jenjar hakadu jogdi kaba shisha bret no kijing thara kan men koi ayu lo bangin iya pertei jing so ha ka don tang shit